Ka Israel ka berngam ban sim ya ka ri hadin bala penhe ya ka jinghir thma ha Gaza. Ka jinghir thma sipai jong ka Israel ya ka Gaza Strip. Ka lapteng ha ka sengi ka basau. Kat ba ki sipai kendau jong ka kidang penyar. Ya ki kam jong ki ha ka than sete. Bat sep ngi jong ka Gaza. U menteri ka kampo ing ka Israel u berngam ban kurup ya ka jaka ha ka than duriau. U menteri kampo ing ka Israel u kat uloong bahaka skipale ki sipai Israel kin penjur ya ka jinya ki sipai persya ya ka Hamas bat pendon kam ya barok ki bor sipai bat ki ru pejba kan thop ya ka jing pen kan ria ya ki nong song snong jong ka Gaza syapang sathi bat pentri kam ya ka jing thmu pen kan ria mon sobha jong presiden ka Amerika u Donald Trump na ka penda ki nong song snong jong ka Gaza ukat sulap tha ki sipai ban kurup yaki weipat ki jaka ha Gaza ban penkenria yaki pajba bat ban penhe yaki jaka pahara ha keleng ka Gaza ban yada yaki jajben riu Israel bat yaki sipai Israel laong kilat patai kubor dong katany ula mahamru baka Israel kan kurup yaki jaka ha Gaza tat hadu baka Hamas kan menjur ban pelai lur ya barok ki koidi ki bedang syabat ha Gaza Strip.